Wembley ke Jirang constituency ubah suasana soto nak arpo terik ujeli aja arpo ulashim kia benlet jure bat petnya ya ke yeng jong ka model degree college ka badan patar khma hadin beradan ke jingmi khubor baki dan ki benta bala or pat bat bo jingmai ka lawe jing ki khna puli Hakani ke jinglet jure Wembley la senran langru du MDC ba Victorani ki officer na katanat civil work katanat puli puthi ki bakentup yu ba bitariang senior consultant civil work baru ba ar mauro principal consultant kumjuru kontraktor ba kinong elam shnong ka pathar khma Laban kedo hangni bayi kani ke yeng jaka model degree college lamang lingba ka Rastriya Uchchatar Siksha Abhiyan hake jinglut kabla kot kumba khatwai klor tingka tamei haka bala sedangi ke jingtei house nam aja arpo bar ke jingtei kani ke yeng la pendap pura satang ka tu ka ni benta haswa ban yo ban pli yaka Hadin ke jingjurib la pensyai diki officer bakini ki dak or pat kimdei satya ki bala ban khata ya kani ke yeng college la ne ka ban bo jing ma ha ki por ki banwan henrei ki dei tang ki dak or pat ki ba malumala ki ba mi na ka plastar ki benta ban pinya so ki lai benta jong kani ka college Nakaliang UMLU la penpau ke jing smoke kia halor ke jing sapriang jong ka khubor baru loong ru bahaswa ban pinmi ya kumgini ki khubor dei ban wat shwai ke jing shisha na ki bor ki badei pet omban chupan sapriang ki khubor ki bam dan nongrem Ulong ru baki pat ba kim deban perkhat bakla ne don kanu ke jing tharai ka bala ban yalam bakla hindre ki deban sngotu baka sarkar jala kala la shisha ban the ki kampen roi hagi babon kiliang kum ka surok ki jaka puli ki jaka sumarpang ki brathe apo ki ni ki saus nemi e da ka sarkar MTA hapo ka jalam kon ki sangma kum umentri rangba the isuban ai ku prom ke jing khulai ka sarkar na do honorable chief minister honorable minister of education kiba dekat department kiba la trishtom ban pen urlong ni ka college henry kalong ka ek ba sosi agni ka por ka bamta aga bangi ling ba kilat patai kubur klem ka jing kinjo lene klem ka yo klem yo ka jing shai na ki engineer na ki architect na contractor ban keno ban kentho ya ka ek ba pen kta ya hake emlang salang te nakaliang jonga kumbu MLA den tagadau bungi sakot kerpang agene gesngi ya engineer nak benta banyo ban wan ban sakhi agene gesngi tim baro contractor banyo ban batai shai balai ba kaneka jingkeno lene balai ba kalong kumne kaneka building hadin ba nilai i lengba ki lat pathai kubur te ngadon ru ka ka bang akwa ban penpau Saki nong song baro, ki nong ilam baro, ki badon ye ke jingkit kli, ki badon ye ke jingbak kli. Ngidon kam ba kum ki nong ilam. Ngidon kam ru bandon ye ke mensim bangin hap songu, ban hap ai ke jing hublai ke sarkar, ye ke education department, yu kontraktor, hag jingsha ke building ngano ipi, ke building, jingsha kampat dai ban yen kumne kampat dai ban dep kumne ke building. Nalo ke pandemik, kontraktor lela bantrai state ya kam, ban pendap ya kam. But kidang sa mata hagibide usurok nang tang sa mata hagibide bat ka light, inang sa mata hagibide ka but ngikermen ba kani ke building kan serve ya ka purpose nagamata ki kena pule baro kiba day na kani ka time but kumju kiba day na kiwe ki time